To ngin sngap jingkren Bah Rit Adelbert mynne ka sngi hapoh phyllaw jong ka Additional Secretariat. Ba ai jingshai bad jingpynshai jingpynsngewthuh ïa ki paidbah lyngba ki nongïalam ka VPP. Kiwei kiba don sawdong ha kane ka jaka, khublei shibun na ka bynta ka por kaba kordor ka jong phi. Ngi kwah ban ong da kaba shai ba kane ka dei tang ka jingsdang. Tang ka jingsdang. Ka sorkar MDA, ngin ym ïakren shuh tang Conrad Sangma. Ngin ym ïakren ïa kine kiba pynskhem ïa u Conrad Sangma. Ki hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Ki hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Namar 51 tylli ki snem kiba la dep ïaid, ki la shu pynlut ïa ka por tang ban pynskhem ïa ka shuki. Ki dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Balei ka jaitbynriew, balei ka jylla Meghalaya ka synjor kumne kumba ka long, kumba ka long mynta. Dei namar ka jingpynlut por ka jong ki ban pyrkhat tang ïa ka malade. Ai nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Hapdeng ki jingpynshoi, hapdeng ki jingtyrwa kiba bun rukom ïa ngi kum ki nongïalam baroh samut hapoh jylla Jubba Ardent. Hynrei ngi buh ka jingmut tang kawei ba ngin ym lah ban ïalehkai, ban ïapeiñ bad ka shuki namar ka lawei jong ki longdien bad ki pateng kiba nang wan sha kane ka sla pyrthei. Sngewlong lyngngoh ko paidbah, kumno ki hun ban shu sngap jar ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy kaba sa shisien kan pat kynmaw bad kan ïai pynkynmaw ïa u khamtam hangne marjan bad ka secretariat ba kin kynmaw ba kane ka policy kaba ki ong ka state reservation policy kam dei ka policy, ka dei ka conspiracy, ka jingïasylla pyrshah ïa ki khun samla jong ka ri. Ngi khot ki wer ïa ki khun samla. Shaei phi don? Balei phi shu hun noh tang ma ngi ba ngin mih? Lada ngi dang pynnud ïa ka por. Ha ka 21 tarik u bnai ba nyngkong, 1972 ïoh jong jylla, khyndai sngi la ïapher, la dep sign lypa ïa kane, la dep adopt ïa kane ka policy. Kumno ngin ong ba kane ka policy? Ka jingtynjuh, ka jinglong beaiñ. Ha kato ka por ka dei kein ba don ba ong mano mano, let's not touch this very subject since this is a very sensitive subject. And I'm there to say that this is not to be called a sensitive subject. It is our duty and responsibility to sensitize. Lyngba kane ka subject ngi donkam ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban pynbha pat ïa kane ka reservation policy ban long ka jingshngaiñ. Namar kata ka daw kine ki lai tylli ki nongrim kaba ma ngi kum ka seng VPP, kata kaba ngi lah ban sngewthuh ba kane ka motto kaba dei ka mat, ka mat kaba long kaba kongsan tam bad kaba kordor tam. Ha kine kiba khlem nongïalam, kine ki nongïalam kiba ïalam tang ban pynkit ram ïa ka state jylla ka jong ngi. Kine ki nongïalam kiban bam duh ïa ka hok jong ki khun samla ki jong ngi ïa ka mynta bad ïa ka lawei. Ki nonglah ban kam nongïalam ki dei ki nonglilam. Kam shym la don aiñ, paidbah phi dei ban sngewthuh. Ki kam la dei ba ki dei nongthaw aiñ, hynrei ki dei ki nongthaw pisa. Ki dei nongthaw pisa. 52 tylli ki snem ngin kynjoh ha ka jingïaid lynti kum ka jylla. Kawei ka aiñ ka dei ba don lypa kata ka Land Transfer Act kaba ngi ai ka burom ïa i late Martin Narayan Majaw. Hynrei kane ruh na ka liang VPP ngin hap ban peit bniah. Namar 2005 la wanrah ka amendment lyngba kata ka single window agency. To ban ïaid lynti kum ka jylla, ka jingthaw aiñ jong kita ki nongthaw aiñ ka dei tang ban pynthaw aiñ ïa ngi ki nongmihkhmat ba ngin dang la shongthait ngin ïoh ïa ka pension. Ngi shu ïoh ngi shu lah ban kren ïa kata namar ngi trei. Ngi don hok Ynda ngi la dep ïa ka kam namar ha ka por kaba ngi trei ngin ym trei na ka bynta ban bit ban biang lade. Hynrei ban bit ban biang ka lawei. Namar ka daw ka don ka jingkhot bad ka jingpynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei. Ba ka bynta ka jong ngi mynta ngi donkam ban pynthikna ba ngi donkam ban wan stem. Bad ka jingdawa ka jong ngi kaba shai kdar ka long ba dei ban review, ban revamp ïa ka State Reservation Policy. Namar ka daw ka VPP kan ym shongthait lem ryngkat bad phi ki khun samla, lem ryngkat bad phi ki paradoh parasnam, ba ngin ïaid ryngkat nangne shakhmat da ka lynti jong ka jingïakhih kaba jai jai. Kaba kata ruh kan ïaid katkum ka por bad katkum ka jingdawa. Kane ka dei tang ka jingïakhih, ka jingsdang jong ka jingïakhih lyngba kane ka sit-in demonstration. Ngi kwah ban kren kaba shai ba ka MDA government, ka MDA 2 kan ym lah ban pynslem lane ban pyndier por. Kane ka dei tang ka delaying tactics jong ka government. Mynta ki shong cabinet, lashai kin shong ïa ka MDA meeting, ka kynhun jong MDA, lashisngi kin buh ïa ka all party meeting. Kane ka dei tang ban pyndelay. Hynrei ngi kwah ba ngi dawa ruh ba shai ba dei ban stop immediately ïa ka ban thungkam lyngba ka roster system. Namar ka roster system ka dei kaba shai kaba ngi thmu ban roast ïa ki khun samla ki jong ngi. Balei nga ong kumta? Namar ngi donkam ban sngewthuh ba ka State Reservation Policy ka bun ka jingdukok jong ka. Ka long beaiñ ha baroh ki bynta. Nalor ba ki khlem thaw aiñ, ki khlem pass ha cabinet, nalor ki khlem wanrah hapoh ka state legislature na ka bynta ban ïatai, ban ïa debate, ban pass ïa ka na ka floor of the house, bad ban phah pat shapoh u governor ban ïoh ïa kata ka approval, ban ïoh ïa kata ka jingmynjur. Baroh 50 tylli ki snem ngi la shah ïalam bakla kum ki. Kam dei ba ki dawa beaiñ, ka dei kaba shong hok shong nia, kaba long hok na ka bynta jong ngi. Namar ngim shym dawa ïa kaei kaba ngim dei ban dawa. Ngi pan tang ka hok ka jong ngi. Kaba kata ka hok kam don shuh baroh 52 tylli ki snem haba ngi ïaid lynti ban kynjoh ïa kata ka 52 tylli ki snem kum ka jylla. Kam dei ka jingkwah jong ka jylla, kam dei ka jingkwah jong ki khun samla jong ka ri, hynrei ka dei ka jingdonkam. Lashai lada ki khun samla ki la ngop ka drugs, ka kiad, ka kynja, lada ki la rah suloi, lada ki la rah hand grenade, lada ki la rah AK-47, ïa u ngi kynnoh ïa kane ka MDA 2. Namar ba ki la ïa peit ïa ka jaitbynriew, ïa ka lawei jong ki samla tang bad ka shuki. Ngi kwah ban kren da kaba shai. Ko MDA 2, da phi kwah ka burom, shim da phi ka burom, mei lei. Tang ba pynthikna tang kawei, wat nym lehkai ïa ka jingim jong ki samla, bad wat nym lehkai ïa ka lawei ka jong ki. Tang ïa ka jingkitkhlieh. Balei ki pynlong ki jingïakhih lyngba ki 52 tylli ki snem, 50 tylli ki snem kiba la leit noh, tang na ka bynta ban create ïa ka popularity ka jong ki. Ki pynlong tieng shaiñdoh kyllai ki khun ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew. Katno ngut kiba shah tied, shah bom, shah siat, kiba khrew haduh mynta, hynrei ki hun ban kdup ïa ka shuki. Ki don kiba ong hana ba kat ki nongïalam ki leit sha surok. Kam pher ïa kata ka status kaba ngi don kum ki MLA. Namar ki u paidbah ïa kane ka kyrdan kum MLA. Hynrei ngi hap ban pyrkhat ïa ka status jong ka jaitbynriew. Hei, mar ka daw nga ngeit skhem ba kin ym lah ban kyntait ka communal, ka jinglong communal hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei nga ong ïa phi em, ngi ïeit ïa ka jingsuk. Ngim kwah shuh da kawei pat ka lynti, hynrei ngi kwah da ka lynti ba jai jai. Bad ngi kwah kiei kiei, donkam ban pynbeit hapoh Secretariat, donkam ban pynbeit hapoh Assembly. Namar ngin ym kwah shuh ban ïohi kum ki por kiba leit noh. Ba la shu lehnohei, la lyngkien ka snam, hynrei ngim pat ïoh pat i jingdawa haduh mynta mynne. Ka dang hiar arsut, kaba ma ki pat, katno ka jinglum, katno ka jingtuh, katno ka jingluti ïa ki hok na ka bynta kane ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai ha ngi iwei pa iwei. Paidbah, nga ngeit skhem ba kiba don ha ki jingtrei, kiba bun bah ki la wan ban ai mynsiem, don ka mynsiem jingshlur. Hooid, phin ym lah ban mih lang kumba mih ma ngi ki nongtrei jong ki shakri sorkar. Hynrei nga ngeit skhem ba ka jingai mynsiem jong phi kan nang ai bor ïa ngi. Namar kane kaba ngi leh ka dei na ka bynta ka lawei jong ki longdien bad ki khun ki kti ki jong ngi. Peit, kaba ma ki ki ïalam. Ka don ka jingpynkynmaw lyngba ka ktien jong U Blei. Lada ki matlah ki ïalam ïa ki matlah, baroh ngi hap sha kharai. Wat nym ap haduh ka por kaba ngin hap sha kharai. Nga ong ïa phi. Kane ka dei kawei ka bynta ka jingpynïasnoh lang bad ka job reservation kam don hok, ka long be-aiñ. Balei kine ki nongmihkhmat baroh ki sngap, ki ong ba long sensitive, re long sensitive ka shuki, kam dei ba long sensitive. Kane ka jinglong donong jong ki khun samla kim ïohi, kim don mo ka mynsiem. Ka dei namar ba ka don ka seat arrangement ha ki MDC, ki MLA sha Garo Hills bad hapoh Khasi Hills, dei namar kata ka daw ki pyn ïa kane ka reservation policy. Lah mo paidbah ban shu sngap, ban shu hun. Pyrshah ïa kane ka policy kaba shu thok baroh 52 tylli ki snem. Dei namar kata ka daw ngi donkam ban sngewthuh, kam dei tang kawei ka issue. Ki bun bah ki issue, ki mat kiba ma ngi kum ka VPP hapoh ka jingïalam jong kum president jong ka FKJGP. Nga ruh nga don lang ryngkat bad ka seng bhalang KSU. Dei namar kata ka daw ryngkat bad kine kiwei pat ki para MLA kiba paidbah jong kine ki saw tylli ki constituency ki la ai ka jingjop, ngi da sngewbuh palat na ka bynta jong ki. Phi khlem pynkit ram ïa ngi. Dei namar kata ka daw ngim don ka ram, ngim don daw ban ong ïa phi ba ngi hap ban kdup beit ïa ka shuki. Dei namar kata ka daw ha khmat jong ngi ka dei ka jaitbynriew. Hato paidbah samla ba ïeit, ngan kylli ïa phi, ngin da kren ïa ka jaitbynriew, hato long pop? Hato ka dei kaba pynmynsaw lada ngi ong ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew? Ngi dei ban ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Namar tang kane ka jaitbynriew ngi don, tang kane ka khyndew ka shyiap ngi don, tang kane ka riti ka dustur ngi don. Kynmaw paidbah ba ka ri jaitbynriew jong ngi ka don hapdeng ka jingma kaba ap. Lada ngim leh mynta nga ong ïa phi, lano pat ngin leh? Lada ngim leh ma ngi mynta pat, mano pat ban leh? Namar kaba ap mynta, nga ong ïa phi, ka ïing pateng ka la leit, ka shongkha shongman ruh ka la leit. Hynrei ka dang don ka jingkyrmen, lada ka jaitbynriew jong ngi ka nang kumno ban phai nangne shakhmat. Mynta kaba khreh ban leit ka dei politically, lyngba ka synshar ka khadar. Mynta ki don ki para doh, ki para snam, ki para kur, ki para kha, ki kñi, ki mama, ki pasan, ki padeng, ki meisan. Mynta haba leh pyrshah bad ki, dei namar kata ka daw ngi don u prah ba ngin tai, ba ngin peh, ba ngin jied, ba ngin beh ïa ka sha mynsiem U Blei, sha mynsiem Masi, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingsuk, ka jinglaitluid ha kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingïaleh kam dei bad ki nongwei, kynmaw. Ka jingïaleh dei bad ki para doh, ki para snam. Dei namar kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei ba ka dei ka saiñdur ka ïa jong U Blei u wan u prah. Ngin ym shongthait ban jied, ban peh, ban tai, ban pynher ïa u stait sha mynsiem U Blei, sha mynsiem ka sngi, khnang ban ïoh sha ka jinglong laitluid ha la ka jong ka jaitbynriew. Kynmaw nga ong ïa phi ba kane ka state reservation policy kam dei ba ngi kwah ban wanrah ïa ka jingsngewpher jaitbynriew. Ngin ym leh ïa kata. Hynrei namar 51 tylli ki snem la dep ïaid, ngi la dep ban ïa. Please don't force us. Because we from the VPP, we are ready to take to any extent. Ngin ym shongthait. Long katba long, ngin ym shongthait. Namar kata ka daw nga ong ïa phi, nangne shakhmat to ngin ïa leit da kata ka mynsiem kaba jingsngewkhia, ba ngin ïa khih na bynta ka jaitbynriew, ym da ka jingshongshit. Ki dang ai lad sah ba u 24 un heh ïa u 36. Ai ma ki kin pynjem daw, hynrei ma ngi ngin ym pynjem daw ïa la ka jong ka jaitbynriew. Por ka jong phi, nga dei ong ïa phi tang kane kawei, shuwa ban pynkut bad shuwa ban shong. Kynmaw bha kane, phi lah ban ong ba ka duh ka por. 50 tylli ki snem ha ka jingïakhih, ngi ïoh aïu kum ka jaitbynriew? Ngi khlem ïoh ei ei. Baroh ki hok nga nang syntuid, nga sangduh noh. Nangne shakhmat to pynthikna ba kane ka por kaba phi ïa jong ngi, to ngin khih. Namar ka jaitbynriew kaba ïai khih ka dei ka jaitbynriew kaba im. Khublei shibun kane ka kyntien.